Mana kene ngayok ya kawai ke message na way usamla. Ubo ongenga kumno ngila ban kemen ya kibiru kibatan sau dong jongi. Kelak bande hayenga sam jongi, kelak bande haka jaka tre jongi, kelak bande haka jaka pule jongi. Dan ni hakinu kinu kibenta haka jingem jongi. Kumno ngila ban kemen ya kibiru kibatan sau dong jongi. Uong yenga ba udon ukpa ubala temen, ubam ju kemen, bat ubam ju alat ro ya kiwe bakin kemen. Ngalongi upa pilat temen kat ne. Pilak tray barok syikatu kalau day kepor nagamanta jong pi bapin syong thai. Henry M ukpa tre ban syong thai. Bat haba tre ban syong thai kumta alat ru yanga bangan syong thai. Ngala persyang ban penkemen ngala persyang ban pensengop haya image nga Henry ngamla ban penkemen ya imero. Don ro kiba ong nado dang step ngakhi ngatre ngapendep ikam hayeng hasam bat hadinang ta ngalai jaka tre jaka belah. Ngalale shibon ki nagamentaban penkemen ya ulok lene ya kalok jonga. Henry jukmen lene kam jukmen. Bat namar bakim kemen kumta ngaru ngas ngausi. Ngilale shibon ki ban penkemen ban pensengau bahaya kiwe Henry ngimjula balaiken. Menta kasingan IP ya kajing hikai haka jing ide bat kene kajing suk kajing kemen. Kene kajing hikai kabang akwa ban IP menta kasingan long mar khong pong ban ya ki video ki bangaju IP man laki por. Menta kasing an IP ya ki artli ki jing hikai kumno ngin le nang bangin long ki biru ki bas ngausi tam haka perthai namar barok shikatu nala IP ya ki jing hikai kumno bangin long ki biru ki basuk kumno bangin long ki biru ki kemen kumno ngin long ki biru ki job Henry menta kasing pat ngan IP ya ki artli ki jing hikai kumno ba pin kemen ha ka jing im jongpi lada pile ya kini ki artli ki bangan seong ipi ba pin le Shisha ngan garanti pi bapin long ki biru ki bas ngausi tam haka perthai. Henry lari file persya ya kena kecing heka jonga pin long ki bakmen. Pila ban pela ya kena kecing heka jonga menta kasing Henry kena long kejing shisha. Tungin wan sya kecing heka ke banengkong. Ke banengkong persyang ban penkemen ya barok ki biru saudong jongpi. Ngan ong ipi kat bangin ang persyang ban penkemen kat bangin ang persyang ban pensengau pa ya barok ki biru saudong jongi. Undon baik uwe lene ka we ka bru ka bam kemen yapi bat uta ubru lene kata ka bru ka de mapi ladangi persyam ban penkemen ban pensengam pha ya barok ki bru ki badan saudon jengi mangi ngimla ban long ki bakemen kat ujisu ubaki khot ukhon jong uble umla ban penkemen umla ban pensengam pha ya ki we te balekin pi persyam ban le ya kata ka ek ba wat ujisu ru umla ban le daw ka ba ar ka ba pin le khanang ma pin long ki ba sausi ka long tu khmit lenti ba baro ki bru ken kemen yapi ngan ong ipi kam lele ue lene ka e pilong om baro ki ban kemen yapi kam lele te ke ka kam ko ba fitre kin dan bek ba persya kin dan bek ki ba isi yapi wat lada file ka kam ko ba bahana ki ba baha tamro kin dan bek ki ban persya yapi kin dan bek ki ba isi yapi ya kata ka jingle jangpi kin dan bek ki ban om kemen ya kata ka jingle jangpi hakaju karukom Om barok ki biru ki bakemen ya ujisu. Om barok ki biru ki bakemen ya Mahatma Gandhi. Te kumnu ken pin khmit lenti baki we ken kemen ya pi. Lalangi phai shakni ki star, ki aktor, ki actress, ki baki khot, ki celebrities. Kinuan kita ki little star, ki big star, ki shining star. Tip shu ki kita ki star kit kho, ki star kit tiar kitar. Om don ki ban kemen ya ki. Te kumnu ken pin khmit lenti baki we ken kemen ya pi. Kali la de ya kene. Pilong we ubaki brukin kemen yapi ngan ongi pi baka daw pa jong ka jing kemen jong pi kalong bapi persyang ban penkemen ya barok ki bru ki betan saudong jong pi but hagani ka proses jong kata ka jing persyang jongi ban penkemen ya kita ki bru ki betan saudong jongi lada don tang we ru ubru ubam kemen yapi piru plastang ban ngausi denim day kumta ngan ongi pi ba lada pi kwa pan long ki bru ki bas ngausi tam hagani ka perthai le yakini ki artali kawan kong penkemen ya barok ki biru ki beton saudon jumpi kaba arpat kemit lenti ba barok ki biru kin kemen yapi bat hak ba khado pin salong ki bas ngausi ngamtip phila nemla ban penkemen ya kita ki biru ki beton saudon jumpi Henry hak ba kut mapi pin salong ki bas ngausi habang apai shalaka jong ka jim jonga ngatip om barok ki biru ki ba kemen yanga kamlele ke ka bang kren ngatip ba om barok ki ba pek ya ke video jonga ki ba kemen ya kan ke jingkren jonga Ngatip bete don nap dan jepi ke bapik ya kani ke video jangan mentasi ken ong ke video ayu kum kani. Kaba syupen lot kai ya ke por jangi.
kat ni nga persyang ban penbaha ya ke imlang salang ngala persyang ban penbaha ya kata ka jing im jong kita ki nong ngap jonga Henry ki dangdon ki ban ongi nga kriukai mame syuplot kai ya ke por jengi haka jaga bangin pej ya kan ke video jong me kadang la yangi bangin pej ya ke video lorni i video ki bapen i ya ke jing snaut nat ya ke hobbies jong ki aktor ke jing riam ke jing bet jong ki aktor don ki baong nang la yangi bangin pej ya ke video bam jadok ki bru hayo kawe ke kente bru ka bam jadok hayo ko ong ngabam jadok ale pej ya kan ke video jonga don kawe ke kente bru ko ong nga ai bam jas nyang menta kasngi barok ngi pej kumno kan ke bru ka ai bam jas nyang atau senyang utau nong bam ni senyang kita ki nong pej ngam tip bat ngam tip laki la ni emban ai bam yo to senyang jongki Henry maphi pila longki senyang lupa ban pej ya kita ke video ai bam jas senyang kat ni ngala persyang ban pun bha ya ka jingem jongpi Henry dangdon ki bru ko ongenga ubri ubam lerkam namar kani ka long ko rules jong ka jingem ngim la ban pen kemen ya baro ki bru ki betona saudong jongi kani ka long ko rules jong ka jingem ka ba ngim la ban like da lele ruem kani ka long ko rules jong ka jingem ba ngim la ban pen kemen ya baro ki bru ki betona saudong jongi ho ngila ban pen kemen ya ki katto kat ni Henry om ya baro ngaru hateng-hateng ngas ngau duk jingkermen shisha habang ngasna ya kini ki video ngatre shitam kat ni ban wanra shipi ya ka jing hikai kibakor na kibakor tam kiba lara fi bot shisha ka jing im jong pi kan long ka jing im ka basuk ka bakmen ka jing im ka ba job bat ka ba say so Henry M ngam la ban pen kemen ya baro ki biru ki beton saudong jonga habang ape ya ki views ki beton hapo jong ka ni ka channel jonga tang person na ki subscribers jonga ki badai ki subscribers ke bashisha kani kam de ka jing batai start jonga Henry ka jinget ho jong ka YouTube hi batang person na ki subscribers jonga ki badai ki subscribers ke bashisha ki bape ya ke video jonga Henry kandai pho pra person pat ki long ki subscribers ki bom sngot nat ban pe ya ki video jonga Henry wat la ka tarok ngatip bangam la ban pen sngo pha ngam la ban pen kemen ya baro ki bru ki beton saudong jonga nakata daw ngam judo jikermen kam lele kat no ngut ki bapet ya ke video jenga Henry ngakmen lada don tang arngut nap deng jong ki shispa ki batre ban kella ban yaj hakalenti ka baha da ka bakis ngap ya ke jing hikai jenga bat kata kalong ka jingmen ka bakhara tam haka jingem jenga kita ki views kita ki subscribers kim don kam hadu kata-kata lada ngam la ban penkela ya ka jingim jong ki brio Henry lara ngala ban wanra ka jingkela haka jingim tang arngut jong ki subscriber jangaru kata kalong ke jingmen ke bakarau tam na kata daw ngong pi wadang persyang ban pen kemen ya baro ki biru ki betona saudong jong pi bat wat juk milenti bak ki biru kin kemen ya pi im ya kata ka jing im ko ma pi de ban im yaj ya kata lenti ke ma pi de ban yaj hoj ngam ong mangim di ban pen kemen ya ki biru ki betona saudong jongi Henry om ya baro namar ngila ban pen kemen ya ki katto kat ningut ki biru Henry om ya baro kaktin ko ong quality is better than quantity kumta im ya kata ka jim kabasuk kabakamen badda shisha kita kibru kibdan saudong jepi kin sakameni ngin second do pi ya ki vipat video tar hadu kata por bye bye stay safe